Te i Phina i dei i khun jong ka constituency. I Section i dei i briew iba nga la ithuh la bun bun snem. Nga don hok ba ngan wan ba ngan synran ïa ka premiere jong kane ka film. Nga sngew long excited ban tip ka dei shaphang kaei. Bad nga da sngewtynnat ban ïohi hangne kat kine kita ki nongshim bynta. Naduh i Bah Phina, i Kong Nadia, nangta i Mercy, i Joinpil, ine i Siljrang, i Jaslyn. Ngam lah ban mutdur kine ki nongrwai. Katne katne mynne nga ïaid naduh na Mawkhar ryngkat bad phi. Phi la lah bai hat ka jingrwai, jingsngewtynnat phi rwai ka sumbang ma ka jingrwai ruh. Ngi na ka liang ka jong ngi ngi shu wan ban kitbok kitwiang ïa phi baroh. Kam dei ban kut tang ha kata ka jingïaid bad ka jingplie pyrda jong ka film. Nga kyntu ïa ki paidbah ïa wan ïa peit lem ïa kane ka film. Bad ai mynsiem ïa kine ki khun namar nga ngeit kano kano kaba ki ïaleh phi lah ban pher jingmut. Hynrei phi dei ban tip pat ba ka passion jong ki ka long ban long actor. Ngim dei pat de ban pynduh jingmynsiem ïa ki. Kine ki nongrwai nga la ïohsngew bun sien ki rwai. Peit hangne ki cameraman ruh ki la don, i Ban bad i Elvis, jingsngewtynnat. Mynta ki editors ruh nga thikna ba ki la don. Te Bah Kaman bad ma ngi baroh ngin ïarap ïa ki. Ka sorkar jong ngi lei lei ka thmu ban peit ba man ka district dei ban don kawei ka theatre ban ïarap ban pynmih ïa ka jinglut ban thaw ïa kine ki film. Ki film ki shna dei ban don pat ka jingmih. Te nga ngan ym bud ktien. Nga la dep ong ïa phi financially ngan support. I Deputy CM jong ngi Bah Prestone i la support. Te mynta phi ïohi ki jong i Bah Ti, ki jong i Bah Tin, ki jong i Bah Kansing kin support. Ngi ngi dei ki nongïalam kiba la da shah kren beiñ ruh ba ngi ïarap ïa kum kane ka kam, ngim don jingpyrwat. Ngin ïaid shakhmat, ngin ïarap. Namar nga sngew ba kat ka jingitynnat ka ri ba ïeit jong ngi ba ai ki Blei. U dkhar dang wan shon dur shane, dang wan shna film shane. Balei ma ngi pat ngim ïa pyndonkam ïa kata kajuh ka jingai U Blei. Te nga la ïohsngew na i Bah Kaman ba ki don ki film kiba la pynmih haduh 50 lak ruh ha kane kajuh, 50 60 lak ha kane kajuh ka movie hall. Ngi ai khublei ïa ki ruh. Dei ban ai khublei ïa kine kiba ïarap ïa ngi ban publicize, ban ai, ban pyni ïa kane ka film. Te na ka liang ka jong nga, Phina, God bless you. And I will be there for you, wat khuslai khun. Bad nga kyrmen ma phi ruh phin don lang ha kine ki, ha kane ka career. Ka jingsngewkhan jong nga ba nga ïaid nadien actor bad actress. Da ka dei nga ïaid, ki briew ki peit kine arngut, nga sngewbha nga ithuh ki arngut. Nga sngewtynnat. To phi baroh wat ju duh jingkyrmen. Long kiba don jingkyrmen. Namar tang ka jingkyrmen kaba lah ban ai mynsiem ïa ngi kum ki nongshong shnong, ki briew kiba im ha sla. Shi hajar nguh ïa phi. All the best ïa kane ka film. Nga kyrmen ba baroh ma phi ki nongshong shnong wan peit ïa ka Dhaka Escape. Thank you so much, madam. Thank you.